Kublai pi iway pa iway. Akan nika sing tording. Akan nika Amen Faithful and True Channel. Ngin ya pet ya ka diary. Nani ya sangap ya ka diary. Junga Sister Faustina. Pada kan nika sengi na ka diary. Kaba prapu nyau terter. Haduk kandai puar. Ikan nika diary junga Sister Faustina. Pada kan nika diary kaba prapu nyau. Kadai haka jaka kapadon ka konven kaba kerteng ka Vilnius patkani ka dari kaba kala tho tarik kadai haka ar punriu tarik Oktober sejar khandai spa lai punriu lai pusau sejar khandai spa lai pusau te ka dari kaba prapunyau kala tho kumne haka singi tho ding haka por si pau minute shwa ka prabaje janmit haba nga bat kato kane naki kena kiba hapa po ka jing pet ku jongi ngidang wan pai na ka kper ban leit bam jamit no ngalayo I ya utrai jisu halor ka ying manerit jongi ulong kumba ulong ha katoka sin ka baningkong bangalayo I ya u patik katu kadur ba ulapha draw ki arteli ki kejat jing shai ki bana kadonut jong u jisu ki latap ya ka chapel ke ying mererit jongi bat ya ka kamera sa jong ki ba sitom dan ke infirmary banang ta ya kanong ba barok kawe bat kanang sapriang sya ka pertei barok kawe kane kalane kumba 1 minute bat nang ta kala jano kawe na ki kena ka badang yai lambat nga Henry Shadin kendiat ya ki pan karu kala yo I ya kine ki kejat jing shai Henry kam shem la yo I ya u Jisu bat kam tip na kine ki kejat jing shai ki wan kala dap da ke jing kendit bat kala ya thu ya ki pat ki kenaru ki pan kila sedang banyar ke yaka ki ong ba lese ka syumudur lane lese ka dei ka jing shai ka papasat na ka ling suin ka ba dang yat lang ba na kata ka jaka Henry ka dang yai yangs kem ha ka jinget jongka da ka ba ong ba kam shem yo I menoru ya ki bakum kine ki kejat jing shai menshua haba ki weipat ki la ong pala se ke de ka searchlight ka light ka paki pen phalang haba wat kala jubab ba ka tibha kumno kata ka searchlight kalong Henry kam paju yo I ya ki bakum kine ki kejat jing shai ki ba thaba hadien ka jingbam jamit kata ka kena kala wan shanga bat kala yatu ba kala shakta shibun dakine ki kejat jing shai hadu bakamla shu ban shu sangap jar Henry ka kwa ban yatu ya baro shapang jongki Henry kam shemla yo I ya Jisu kadang yaya tu hanga shapang kini ki kejat jing shai bat kani kala penlong yanga ban sngu jenjar namar ngam syemla ban yatu haka bangalayo I ya utrai Jisu ngaladwai naka bantai jongka daka bakerpat ya utrai boun ai haka ya kita kijinge bakadon kam kadonot jonga kala kemen haka jingtip ba u Jisu ushim ya ka sinjam ban pen pau yalade wat la kani ka jingjia ka penlong yanga ban sngau thut na ka ban tau Jisu la ban sya ya ki baro ka dairi ke ba prapupra hak kapor jing mane ke ba jarjar dan adoration ngasngeu ba ublei udon jan hanga
Hadian kato ka nepor ngalayo yau Jisu bat ya ka Maria. Haba ngayo yaki ngaladap da ke jingkemen. Bat ngalakili ya utrai. Ka ka mon jome Jisu. Nakabanta kato ka kam ka ba unong ngap plaju nga ula ong yang ban kelia me. U Jisu la jubam. Kadai ka mon jenga ba un sa hang ne. Bat ba un sim ti hi dalade. Ba un sim ti hi dalade ban pelait ialade. Ngalakili ya Jisu. Ladala ban thok kumne ne em. Ukres us ke jing snei. Ula jubam. Ngadei us ke jing snei. Hendu sim ong ukres. Ngakwa bayakane ka dur en pen pajba haka singiu blei ka baningkong hadien ka paskha. Kata ka singi kede ka singi buram jong ke jing snei. The Feast of Mercy. Langba uktin balawan longdo, the Word incarnate. Ngapen pau ya ke jing jiliu bom don pu jong ke jing snei jonga. Dari keba prapu kendai. Keba pela kie baro kila urlong kumba utrai ulapan. Haka jing sisa kede ka singi ublei kebaningkong hadin ka paskha. Kemudian kede hau April leni yayong haka senem syajar kandai sepalai pusan. Baya kata kadur lapen pajba balaburom daki pajba haka sin kebaningkong. Lapan pau yaka hadu laisingi bat laai kejing burom pajba yaka. Namar balabu yaka ha ka benta ka bahalor tam jong kawai ka pongshai ha Ostra Brahma kene ka badai ka shrine jong ka Maria City halor ka Eastern Gate wa ha ka kerdop ka bahasa pang mingi jong ka Sor Vilnius la ban yo yaka na changai ba yakene ka dur. Ha Ostra Brahma hakineki laisingi lalek kemen ya kene ke jingrakhe ya ke jubilee jong ke jingsu spa ya ke perthei the redemption of the world kapor kebala poi syaka 1000 khandai spa snem nadu ke jing syak sitom ke jong uji sukures unong pen jongi ngayo menta ba ka kam jong ke jing pen ka jing adei lang bat ka kam jong ke jing snei u trai ulah kerpan. Hakawai ka singi dari kenai pau. Hakawai ka singi ngalayu haka mensim. Kat no unong sangap plajonga un hap ban syak. Ngalai ong ru yau ki parlok kin no yapi. Kat ba baro kin yang persyak yapi. Pat ka bormet jong pi kan nang telot. Ngalayo yapi kum ka kenhun ki so grapes balajid da utrai. Pat la bread syaka jaka ban knyot haka jing syak sitom. Kaman sim jong pi father teng kan dap da ka jing ata tien syapang ka ne ka kam pat syapang jonga. Ngalayo ru bau bleihi u kumba u yang persyak ya u. Bat ngalakili ya utrai balai ulek kumne ya u la kumba ubu jing hakalenti jong ke jing le ya ke ka ba uhi ulapan na u. Bat utrai ula ong ngalek kumne bat u ban ai sakhi bakane ka kam ka dei ka jonga. To ong ha u ba un syep tieng ngapet ya u sengi bat mit. Kindon bun kata ki pan sengat ban penlong kapan sengat jong u kat ba don ki mensim ki bala pen leng ba jong kane ka kam. Om dei nakabanta ke jing job jong ka kam henre dei nakabanta ke jing syak sitom banga ai ka painong.
kendai puwei, dari kendai puwei. Kala thok, ko Jisu jonga, mame marwei metip katno, kijing syak sitom jonga kibanga syak. Pat kane barok tang namar bangalong kabangej skem hame, bat bud ya kihukum jongme. Melong kabor jonga, kersan yanga bangan la ban pendep barabor, ya kata kabame pan nanga. Naladehi ngam la ban lei. Henry habame kersan yanga, kijing barok kimlong hanga. Ko try jonga, ngayo isai bah, banadu kata kapor baka mensim jonga, kalayo kalat ban tip yame, kajing im jonga, kalong kajing yale kabapteng, kabanangjur syuk-syuk. Man ka step, hakapor jing perkat pusan, lani meditation, ngapen kre ilade nakabantai, kajing yale jong kasengi barok kawe. Kajing yo ye ka communion bakhui ne ka holy communion kapen scam yang bangan job pat kum taru kalong ngai shifting ya kata kesengi bangan om yo ye ka communion bakhui uneu pu jong ki basem jong ki baskem u ai hanga ya ka bor baro ka ba ngadon kam ban peteng ya ka mission jonga bat ya ka jing slur ban le ya ka ka ba utrai upan nanga ka jing slur bat ka bor ka badon hanga kam dei nanga henry ka dei na ba im hanga kata ka dei ka eucharis ko Jisu jonga ki jing sngo thu bakala ki bun teng lada om dei na ka eucharis ngam don syu ka jing slur ban lech sakmat hakane ka lenti ka ba melabu na ka bantai jonga dari kendai puar ka jing sya penrit ka jing kran pen po jing kran ben ka de ka jing bam ka ba man ka singi jonga ngas ngau thu baka kurim ka dei bane shi bentalang hi ha ki boro ki badai ki jong utanga kumta ka jankup jinglaran jong ka dei bantap yang aru ha kito ki por bang sya sitom sibun nga persang ban sangabjar namar ngam syania ha ka ktien jonga ni ha utli jonga ka ba hakum kini ki por ka don ka jing trang ban kren hi na ka bantai alade kadba ka kam jongka ka de banyarap yanga ban ai jingero ya ublei na ka bantai ki jingkirku pat ki jing yarap baro ki ba ula ai hanga habang apriang ya Jisu ha ka communion bakhoi ngakarpat ya u dakamen sim baro ba un sngo bah ban pen kia ya uthli jonga khenang bangan om pen mong ne lepo persya ya ublei lene ya upara breu da ngakwa ba uthli jonga un ai jingero ya ublei klem sange ki babun ki pop ki mi na uthli ki long ki bakrao kamen sim kanam poi syaka jingkhuj lada kampet ngor ya uthli jongka dikene ke jing tho jongka sister Faustina ke baderu ke jing puson jongka lese ke banya rapru yangi haka jinge dei jongi badu Jisu banelong ki bajan kuma kala jan baha kene ka sister Faustina tu kene ke jing pule kanya rap yang ngiru hakane kalenti jing ya jongi hake jing im jongi abangi don ki jing yakenduk ki paper kumbala penkut dakane kebaya dei sepang ki jing sensar ya utlit tongin yai shim ya kajing klain naka eucharis bakut ngiru pangin dubla ban yo ya kabor ban ya kalenti jong kajing im
pan pensengu baha barabor tang ya ublehi marway tu try unyarap yengi bangin yai im barabor hake jingalong kaway pat u